Thymmai da ka jingmaïa bymjukut, kin ïoh ïa ka jingmihpat sha ka jingbymïap shuh jong ka doh ba la mang na ka bynta ka burom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Shuwa ban kyrkhu ïa phi, ai khublei kyrpang ka seng rangbah phi, jong ngi Synjuk Seng Rangbah Shillong Archdiocese, na ka bynta ka jingkynduh lang jong phi, phi bhabriew bha mynta ka sngi. Namar phi kynduh lang, phi la duwai, phi la shah hikai ban duwai, te long ki rangbah kiba kmen. Thap kti jam ïa lade to. Ba ai khublei phi baroh ba wan shim bynta lang ha kane ka sngi burom Synjuk Seng Rangbah phi jong ngi. Kaba lai kane ka taïew, ka taïew ba kyrpang. Kaei ka jingkyrpang? Sngi thep vote. Duwai naduh mynta ka miet haduh 19 tarik. 19 tarik baroh dei ban thep vote. Ki bym leit thep vote, dei ka pop bakhraw ïa. Namar kata leit thep vote. Sngap ïa ka sur U Blei, hangno ba U Blei pasiaw ïa phi ban thep. Leit thep vote. Phi ka ri India jong ngi ka leit ar. Ngi la duwai ban ïoh ki nongïalam kiba bha, kiba ïalam ïa kane ka jaitbynriew. Namar kata duwai, ynda la duwai leit thep vote. Nangta pat ruh duwai ka state Meghalaya jong ngi ruh ban ïoh ki nongïalam kiba bha. Leit thep vote baroh kiba la don 18 snem shaneng. Baroh samla leit thep vote, leit shiti tu sngi. Dei ka sngi ba leit thep vote, ka sngi kyntang mynta jong ngi, baroh ngin leit thep vote. Ka aiñ jong ngi ka long ban jied nongïalam 19 tarik mynta u bnai. Te duwai leit ban thep vote, ban thep da ki briew babha, nongïalam ki babha, katkum ka saiñdur U Blei u pasiaw ïa phi. Ngan ong hangne ïa no phin thep, thep katkum ka sur jong phi ba U Blei u pasiaw ïa phi. Ngi duwai kitbok kitbiang ba ngin sa ïoh nongïalam kiba bha ban pynkylla dur ïa ka ri jong ngi, ïa ka jaitbynriew jong ngi, ïa ka state jong ngi, ïa ka ri India jong ngi baroh kawei. Namar kata ngi kyntu jur baroh longkpa longkmie khun samla 18 snem shaneng ban leit thep vote 19 tarik mynta u bnai naduh 7 baje baroh shi sngi haduh ba la kut hi. Namar kata ka dei ka hok jong phi ban leit thep vote. Phi dei ki nongshong shnong ka ri India jong ngi. Leh kane bad sa sngewkmen ïa lade ba phin long ki nongjied ïa ki nongmihkhmat jong ngi. U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi baroh. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Tem ka khrieh ban pan jingkyrkhu na U Blei. To U Blei uba da ka jingmihpat jong U Khun ba la kha marwei jong u, u la manmana ïa phi ïa ka jingaiei jong ka jingsiewspah bad ki kam khun, un ai ïa phi ïa ka jingkmen da ka jingkyrkhu jong u. To uta ba lyngba ka kam jingsiewspah jong u, phi la ïoh pynïang ïa ka jingaiei jong ka jinglaitluid bymjukut. Un ai ïa phi ka bynta ha ka jingnongpateng bymjukut. To ai ba ma phi kiba la mihpat lypa bad u ha ka baptisma lyngba ka jingngeit, kiba im hok im sot ha kane ka pyrthei, phin ïalong kawei bad u ha ka ïing shongneh ha bneng. U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid, un kyrkhu ïa phi. To leit suk, ka Mass ka la wai. Ïa U Blei. Shong baroh mynta, ka don kawei ka shithi ba ki pule ïa phi.